Ki para bangeit ba ïeit jong ka Balang Presbyterian Mawroh, ki para bangeit ba ïeit kiba na kiwei pat ki balang, bad ma phi kiba khmih bad kiba ïohsngew ïa kane ka jingïaseng lyngba ka YouTube channel jong ka Balang, ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba kordor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Ngi ïadon ryngkat bad ngi ki tymmen basan ba ïeit jong ngi, ki dkhot komiti balang, ki longkmie longkpa, ki paralok samla, bad nga lah ban ïohi ba ki don ki hep kiba rit ruh ha kane ka jingshakri. U Blei to un kyrkhu ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka sngi. Ngi don ryngkat bad ngi i pastor i jong ngi, i Reverend K. Shangdiar. I pastor i wan ryngkat bad arngut ki khun shynrang ki jong i. Ngi pdiang sngewbha ïa phi pastor sha kane ka ïingmane ka jong ngi, sha kane ka jingïaseng bad sha ka jingshakri da ka jingbsa na ka ktien ka jong U Blei. I Reverend K. Shangdiar i long u pastor in charge jong ka Umthlong District, ka Nongthliew Presbytery, kaba don sha shiliang um, kaba don ha ka KJP Synod Sepngi ka jong ngi. Ha kajuh ka por i pastor i long ruh u secretary jong ka KJP Synod Sepngi. U Blei un nang kyrkhu ïa phi pastor, ïa ki jingshakri kiba bun syrtap jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka jingshakri, ha kane ka jingïaseng ka jong ngi. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ïakynud sngewtynnat ïa U Trai phi ka pyrthei baroh. To shakri ïa U Trai da ka jingkmen. To wan ha khmat jong u da ka jingrwai. To tip ba U Trai u long Blei. Long ma u ba la thaw ïa ngi ba ngin long ki jong u, ngin long ki briew jong u, ba ngin langbrot ka jaka phlang jong u. To rung sha ka khyrdop jong u bad ka jingainguh, bad sha ka phyllaw jong u da ka jingïaroh. To ainguh ïa u bad to kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u. Naba U Trai u long babha, ka jingisynei jong u ka neh bymjukut, bad ka jingshisha jong u pateng la pateng bynriew. Ngin bteng ka jingshakri ïa U Blei na ka por ba mynta da ba soh lang ban rwai na ka nambar jingrwai kaba 143. Yn ï ka Seion kum ka ïor, la hangne to ngeit eh, kan mih ruh lawei da ka bor bakhuid baphyrnai de. Hapdeng ka rymlong baswai kan tyngshaiñ kat ka sngi, kan kup ka hok U Khrist U Trai, U Nongbahkhlieh jong ngi. 143. Yn ï ka Seion kum ka ïor, la hangne to ngeit eh, kan mih ruh lawei da ka bor bakhuid baphyrnai de. Hapdeng kan ym long baswai, kan tyngshaiñ kat ka sngi, kan kup ka hok U Khrist U Trai, U Nongbahkhlieh jong ngi. Ka dei ki jynjar diengphna shi arta hi ban bud, ïa kane ai ngan sha sngewbha, ka shitom ngam bynnud. Ai bor ngan ïaid ngan kyrmen skhem, la sha ka um ka ding, ha kaba kut junom ngan shem ïa U Blei khlem jingtieng. Ïa u Nongpyntungen khuid to ai ka jingshai ha ri khlam. Mynsiem U Blei Bathaw, na ri shongmraw u pharosngim, sha ri riewkhuid shaneng. Mynsngi u lyoh, mynmiet ka ding, ïoh ba la lad kylleng. Ka ktien ka jong U Blei na ka shithi sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, 11, ka lynnong ba 11, ka dkhot ba nyngkong ter ter. Ktien kiba ong kumne: Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kita kiei kiei ki bym ïohi. Namar ha ka la phla babha ïa kita ki kpa tymmen. Da ka jingngeit ngi sngewthuh ba la thaw ïa ka pyrthei da ka ktien ka jong U Blei, ba kumta ym shym la thaw ïa kiei kiei ba ïohi na kita kiei kiei kiba paw. U Blei un kyrkhu ïa ngi pule bad shah shkor ïa ka ktien ka jong u. To ngin pyndem sha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me na ka por ba mynta. Namar me la shah sngewbha ïa ngi kum ka balang ban don ha ka jaka na ka por ba kyntang, ban pynkyntang shipor ïa lade, ban pyndem rit ha khmat jong me ko Trai, ban mane ïa ka burom Blei jong me, ban wad ïa ka jingisynei ka jong me, ba men kyrkhu ïa ngi lyngba ka jingïaseng. Ngi wan hangne ko Trai ryngkat kiei kiei kiba ngi ïashem ha ka jingim jong ngi man ka sngi ka sngi. Bad ko Trai ngi kwah ïa me na ka por ba mynta ba men kyrkhu ïa ngi, pyndap ïa ngi na ka bor mynsiem, khnang ba kiei kiei kiba ngi lah ban leh kan long ban pynkhraw tang ïa ka burom jong me ko Trai. Pdiang ïa ngi na ka por ba mynta, ngi wan ha khmat jong me ko Trai. Pynkyntang ïa ki shakri jong ngi baroh kawei, naduh ba sdang haduh ba kut jong ka, khnang ba ngin ïoh ban mih noh nangne ba la phai sha la ïing sem. Ngin leit ryngkat bad ka jinghun bad ka jingsuk ha ka jingim ka jong ngi. Ngi buh ïa me na ka por baroh kawei. Pdiang ko Pa ïa ba nguh, namar ka kyrteng jong U Khrist ngi pan. Amen. Ha kane ka por ba mynta ngin ïoh ban pyndep noh ïa ki kam jong ka balang. Kane ka por ngin ïoh ban lum noh ïa ka jingainguh, bad hadien la dep lum ïa ka jingainguh, ngan kyrpad ïa Mister B Wanniang ban sngewbha ban pynkyntang ïa ki jingainguh. Kine ki long ki jingpynbna. To ngin ïa duwai. U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai, namar ka jingïalam, ka jingdon ryngkat ka jong me, ka jingim ka jong ngi ha la ka sngi ka sngi. Ngi ainguh ïa me ko Trai, lyngba jong kane ka por ruh, ha kaba me pynlah pat ïa ngi ko Trai, ïa kaba ngin don kumne shipor ha ka ïing ka jong me, ban shakri, ban ïaroh, bad pyndon burom kyrteng kaba im ka jong me. Ngi da duwai to ïalam ïa ngi ko Trai lyngba jong kane ka por jong ka jingshakri. Kiei kiei ki bynta baroh ïa kaba ngin sa ïoh ban pyndep lyngba jong kane ka jingshakri, kan da long shisha da ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Kynrad ba ïeit, ngi wan na ka bynta jong i pastor ruh ko Kynrad babha, ban buh ïa i ha khmat jong me ko Kynrad. Me la wallam ïa u jong shakri ko Trai ha kane ka balang, ban sam ïa ka khubor ka ktien kaba im ka jong me hapdeng jong paidlang ka balang. Trai ba ïeit, to isynei ïa i, kyrshan ïa i, ba ka khubor kaba in ai, kaba in sam hapdeng jong ngi lyngba jong kane ka por, kan da long shisha ka jingbam kaba tei mynsiem na ka bynta ki khun ki jong me hapoh la ka jong ka balang. A Blei babha bad ba isynei, lyngba jong kane ka por ruh ngi wan kumne ko Trai ryngkat bad kine ki jingai kiba rit ki jong ngi ha khmat jong me. Ki long shi bynta Kynrad ki jingkyrkhu kiba bun syrtap kiba me kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Trai ba ïeit, to men da isynei, men pynkyntang ïa ki, ki long kiba bit ïa kaban tei ko Trai ïa ka ban ïalap ïa ka gospel ka jong me. Ba shano shano ko Kynrad un pyndonkam, kan da long beit ko Trai na ka bynta ka burom ka jong me hi. Ngi aiti sa shisien ïa kane ka sngi hi baroh ki jingshakri kiba dang sah lyngba jong kane ka sngi ruh, ha ka jingisynei, ha ka jingïalam ka jong me. Sngew ka jingduwai ka jong ngi ruh, A Blei. Map noh ki pop ba bun kiba ju pynsngewsih ïa me, namar ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Ngin ïasoh lang ban ïa rwai ïa ka nombar jingrwai ba 569. 569. Ïa U Blei long ka burom, ki kam ba u la leh. La u Khun u la phah ba ïa ngi u ïeh. U ai la ka jingim ka kuna ban siew. Ka khyrdop bneng u plie ba kin rung ki briew. To ïaroh ïa U Trai, sngap pyrthei ba u kren. To ïaroh ïa U Trai, phi ki bynriew shet kmen. To wan da U Jisu Khun sha U Kpa, ai burom ïa u ba u la leh kam phylla. 569. Ïa U Blei long ka burom, ki kam ba u la leh, la u Khun u la phah ba ïa ngi u ïeh. U ai la ka jingim ka kuna ban siew, ka khyrdop bneng u plie ba kin rung ki briew. To ïaroh ïa U Trai, sngap pyrthei ba u kren. To ïaroh ïa U Trai, phi ki bynriew shet kmen. To wan da U Jisu U Khun sha U Kpa, ai burom ïa u ba u la leh kam phylla. Ka snam Blei la pynlong jingsiewspah janai, jingim ha kiba ngeit u kular ban ai. Nongpop uba khraw tam ba wan da ngeit skhem, ka jingmap bad jingsuk U Jisu un shem. To ïaroh ïa U Trai, sngap pyrthei ba u kren. To ïaroh ïa U Trai, phi ki bynriew shet kmen. To wan da U Jisu U Khun sha U Kpa, ai burom ïa u ba u la leh kam phylla. Ki kam kiba khraw u la leh ha pyrthei, da u ruh ha dohnud jingkmen ka ïai shlei. Hynrei kan sa long jingphylla kham palat, ynda ïa U Jisu ngin ïohi markhmat. To ïaroh ïa U Trai, sngap pyrthei ba u kren. To ïaroh ïa U Trai, phi ki bynriew shet kmen. To wan da U Jisu U Khun sha U Kpa, ai burom ïa u ba u la leh kam phylla. Kaba nyngkong, Nga ai khublei shibun eh ïa i Pastor Lan Syiem, Pastor in charge jong ka balang, ki tymmen basan jong ka balang, ki rangbah jong ka balang, ki longkmie ki longkpa, lem bad ki khun samla shynrang bad kynthei. Nga ai khublei ïa phi baroh ha kane ka por ba mynta, ha ka kyrteng kaba donbor bad kaba im, kaba dei tang ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Nga wanrah kyrpang ruh ïa ka jingkhublei ka jong nga na ka liang jong ka Synod ïa phi kum ka balang baroh kawei, ïa kiei kiei mynta baroh kiba kum ka balang. Phi la ju kyrshan radbah ïa ki kam jong ka Synod na ka por sha ka por. Bad kumta U Blei un ïai kyrkhu ïa phi, un ai ka bor ka jinglah bad jingstad ba phi lah ban ïa kyrshan ïa ka kam ka jong U Blei na ka por sha ka por lyngba ki snem kiba dang wan. Ban ym slem na ka por ba mynta, ngin ïaid noh sha ka bynta jong ka jingsyllok na ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ba nga don ka long na ka shithi sha ki nong Hebru, ka lynnong ba 11, bad ka dkhot kaba nyngkong. Kato ka bynta kaba la ïoh ban pule mynne. Bad ka bynta kaba nga kwah ban ïasyllok ha kane ka por ba mynta ka long shaphang kane ka ktien jong ka jingngeit. Ka bynta kaba nga don ban ïasyllok ka long shaphang ka jingngeit. U Blei un kyrkhu ïa ngi ba ngin ïoh ban ïasyllok lyngba kane ka por kaba mynta. Katkum ka ktien ka jong U Blei, ka long shisha kaba eh bad kaba jylliew bad kaba ïar haduh katta katta ban pyndonkam ban ïakren shaphang kane ka ktien jingngeit. Hynrei ha kajuh ka por ka long kaba donkam eh haduh katta katta ban ïakren hapdeng jong ngi kum ki riewngeit. Lada ngi pyrshang ban kylli kaei ka jingngeit, lehse ki lah ban mih shibun ki jingjubab. Hynrei ha u riewngeit, ka shithi sha ki nong Hebru 11, ka dkhot ba nyngkong, ka la long ka nongrim ban batai shaphang ka jingngeit. Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngewskhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen. Ka jingngeit ka long kum kata ka ïaid lynti. Haba ngi shong ha ka kali, ngi don ka jingngeit kaba skhem ba kan pynpoi ïa ngi ha kata ka jaka kaba ngi thmu ban leit. Ka jingngeit ha u bangeit ka long ruh kata kaba thrang dik dik ban sa ïoh pdiang ïa kaei kaei kaba u khmih lynti lyngba ka jingtrei lane lyngba ka jingkhmih lynti ka jong u. Ha u bangeit uba don kata ka jingsngewskhem, u don kata ka jingsngewhun ïa kiei kiei kibym pat pangdur, ïa kiei kiei kibym pat ïohi, ïa kiei kiei kibym pat ïohsngew, ïa kiei kiei kibym pat ïohmad, bad ïaroh ïa kiei kiei kibym pat ïoh tba. Ha u bangeit u don ka jingkyrmen bad ka jingngeit ïa kiei kiei kiba dang don ha ki kyrdan jong ka jingbym lah ïohi, ka jingbym tip. Ha ka ktien Grik, pistis, kaba mut ka jingngeit. Hynrei kane ka jingmut ka jong ka ka long ruh ha kajuh ka por kata ka jingsngewthikna. Katkum kane kawei pat ka ktien ha ka ktien Grik, ka jingmut jong ka ka long ban shaniah lane ban kohnguh. Haba u briew u la ïakhot, u la ïawer ïa ngi ban leit trei ha ka kam ka jong u, da ka jingsngewshaniah bad ruh da ka jingngeit, ngi leit ban trei. Bad ynda hadien ba ngi la pyndep ïa ka jingtrei, ngi don kata ka jingngeit ba un siew ïa ka bainong kaba biang. Ngin ïa phai katto katne shaphang ka jingngeit ha ka Testament kaba rim. Ka kyrdan jong ka jingïohdiang ïa U Blei ka long ka jingshaniah. Bad kata ka jingsngewskhem ha u kaba tylli, ka bym khie jingmut shane bad shawei pat. Kane ka thew ïa kata ka jingkohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei ba ka long ma ka ka hukum. Kumba la paw shynna da u Abel, da u Enok, da u Noah, da u Abraham, da ka Sarah, da u Isak, da u Jakob, da u Joseph, bad da u Moses. Bad ruh baroh kito ki riewshlur jong ka jingngeit. U Noah u la shu kohnguh beit ïa U Blei katkum ka hukum ka jong u. U Abraham u kpa jong ka jingngeit, lehse u lah ban don kano kano ka jingwah nia ïa U Blei. Hynrei u la shu kohnguh beit ïa U Blei ïa ka hukum ban aiti ïa la u jong u khun ha ka duwan. Pynban u don ka jingngeit bad jingsngewskhem da ka jingshaniah tylli ïa U Blei. Ha ka ktien jong u, da ka jingngeit, ha ka jingstad bad jinglong kynrad jong u. Ym kum ka jingsngewthuh paidbah ba kata ka jingngeit ka long kaei kaei kaba ym lah ïohi, lane ka jingngeit ka long kaba ym lah, kaba ym lah ban shongnia. Hynrei ka jingngeit ka don ka nongrim ha U Blei, kaba la mih na ka jingdon barabor ha syndah bad U Blei. Ki riewshlur jong ka jingngeit ki la ithuh ïa U Blei ba u long Blei uba don bor lut, uba dam lut bad uba tip lut. Dei kane ka jingithuh ïa U Blei bad ka jingngeit ha u kaba la ñiew kham kordor bad ïa ka stad, ka bor bad ïa ka spah. U Blei u la ong, ai ba uta uba sarong ha kane un shemphang bad u ithuh ïa nga ba nga long Trai U Blei uba la leh ïa ka jingïeit, ka jingsynshar hok hapdeng ka khyndew. Ka jingithuh ïa U Blei bad ka jingngeit ha u kim long kiei kiei kiba ju jia kynsan kynsan. Hynrei ki long ka ïadei kaba shijam pa shijam, kiba san suki suki lyngba ki snem. Haba ngi pyrshang ban kynmaw ïa u samla Jakob, um pat shym la ithuh ïa U Blei da lade hi ha ki snem kiba mynshuwa. Hooid, U Blei u la long U Blei jong u kparan jong nga u Abraham bad u kpa jong nga u Isak. Bad dei na kane ka daw ba u la kylli kyrteng ïa u ha kato ka jinglampat bad U Blei. Dei tad hadien jong kane ka jingjia ba U Blei jong u kpa jong u bad U Blei jong u kpa jong u u la long Blei ba shimet jong u. Kane ka la pynkylla ïa ka longrynïeng jong u baroh kawei, da ba la pynkhraw ïa la ka jong ka jingngeit ka jong u tang ha U Blei khlem da shaniah shuh ha ki buit sianti jong u baroh. Kaba ar, ka jingngeit katkum ka Testament kaba thymmai. Ha ka Testament kaba thymmai ka paw ha ki bun rukom jin haduh 300 sien. Bad kane ka jingngeit kaba kham ban ïa ka jingïeit kaba ngi lah ban lap halor ka nongrim jong ka jingpyllait im ka jong U Blei lyngba U Khrist. Paul hadien ba u la ïoh ban ïakynduh markhammar bad u Jisu, u la ngeit. Ki jingthoh kiba la pynshisha ïa ka jingngeit bym lah ban khih jong u ka long shaphang ka ïalong kynrad ka jong u Jisu. Jisu shon jur ïa ka ïadonkam jong ka jingngeit. U la hikai ïa ki jong ki nongbud jong u kumno ba kin nang ban duwai, kumno ba kin nang ban kyrpad. Bad u ong hangne, pan da ka jingngeit. Khlem artatien ei ruh em. Jakob ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 6. Ngeit ha U Blei ba kiei kiei baroh kaba phi pan kan long keiñ ïa phi. U la sneng ïa ki synran, ym namar ka jingbymlah jong ki ban beh noh ïa ki ksuid. Hynrei ka daw ka long namar ka jingbymdon jong ki ïa ka jingngeit. Jisu u la bitar eh ïa ki nongthoh bad ïa ki Pharisi. Namar ki la pyrshang ban kyntait ban ngeit ïa u kum u khun, ba ki la dawa na ki kambah. Ki kambah shisha ki long ba donkam ban pynpaw ïa ka bor ka jong U Blei. Hynrei ki long ruh ka lad ban hikai ïa ki nongbud jong u ïa ka jinghikai shaphang ka jingngeit. Te kumta ngi dei ban buh ïa kata ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei uba don bor halor baroh. Wat la ka jingngeit jong ngi ka long kaba rit shisha tang katne symbai tyrso. Hynrei ym don kaei kaei kabym lah ba ngin lah ban leh. Ka jinghikai shaphang ka jingngeit ka long kaba donkam ban ïarap ïa ngi ki jingthaw kiba tlot bor ki jong U Blei. Ban sngewthuh ba U Blei u long uwei. Ka jingngeit ka long kum ka jingkieng kaba lah ban ïasoh ïa ngi sha ka jingdon ka jong U Blei. Na kaei kaba ngi lah ban ïohi sha uta uba ngim shym lah ban ïohi. Ka long ka jingkhang sha ka jingmynim bad ka jingbymjukut bad U Blei. Kumta ka long ka jingkordor ban don ïa ka jingngeit. Ka jingkylli ka long kumno la bet ïa u symbai jong ka jingngeit ha ka dohnud ka jong u briew. Ha ki katto katne ki jingjia ka la long ka jingïakynduh markhmat bad U Blei. Katba ha kawei pat ka jingngeit ka jia naba sngew bad naba sngew ïa ka ktien ka jong U Blei keiñ. Ong sha ki nong Rom ka lynnong ba 10 ka dkhot 17. Kito kiba ïalap ïa ka gospel lane kito kiba la pynphriang ïa ka khubor babha da kaba ïalap marmet ki don keiñ ïa kata ka jingngeit ba kin jop ïa ki mynsiem haba U Blei u pyndonkam ïa ki ban pynïar ïa ka burom jong u. Bad u phah ïa la jong U Mynsiem Bakhuid ban trei hapdeng kato ka dohnud ka la plie wang. Ka khubor jong kito kiba la jop ïa ki para mynsiem ka long kaba shisur. Ba kata ka long, to men ngeit ha U Jisu uba U Trai. Bad yn sa pynim ïa me bad ïa ka ïing jong me. Kumta na ka jingngeit kaba jop ïa ki para mynsiem la mynkhai ïa ka jingngeit. Ka jingngeit kaba pynim ha ka dohnud jong kito kiba la pynkha thymmai jong kito ki bym pat ngeit. Ka jingngeit kaba pynim ïa kiwei pat ka kynthup ïa kaba phla shna da la ka jong ki shyntur ïa U Jisu ba u long U Trai. Bad men ngeit ha U Jisu ba U Trai da la ka dohnud ha U Blei uba la pynmihpat na kaba ïap. Kane ka jingngeit ba la pynim ha U Khrist kum nongpynim uba la lah ban pynlait luid ïa ngi da ka bor jong ka jingpynim ka jong u. Kane pat kan lam sha ka jingngeit kaba la dap da U Mynsiem Bakhuid. Haba ka jingngeit kaba la dap da U Mynsiem Bakhuid, ha kaba uba ngeit u don barabor ha ka jingïasyllok kaba jar jar bad U Blei. Dei ki riewngeit kiba la pyndap da U Mynsiem Bakhuid u jong U Blei, kiba long ki atiar ka jong U Blei da ka jingai ei ka jong U Mynsiem ban pynkha ïa ka jingngeit ha ka dohnud jong ki bym ngeit, ban pynkhlaiñ ruh ïa ka jingngeit hapdeng kito kiba la ngeit. Ong Reverend Derek Prince, ka jingngeit ka long ka atiar ban plie ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka jingkyrkhu jong u, ba ngin lah ban bsut sha ka jingjahthait ka jong U Blei tang lyngba kane ka jingngeit. Ka jingngeit ka long ruh ka stieh ban pynlip ïa ki sum kiba miet ïing baroh ki jong bymman, ban ïada ïa ka dohnud jong ka jingim ka jong bangeit. Ka dei namar kata ka jingdonkam jong ka jingngeit ban pynim, ban kyrshan, ban pynkupbor ïa ngi. Ka jingkyrmen bad ka jingïeit dei ka jingngeit kaba ngin lah ban ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei bad ban ïoh im. Dei da ka jingngeit ba la pynksan ban khlem ka jingngeit yn ym lah da lei lei ruh em ban pynsngewbha ïa ka mon ka jong U Blei. Ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong 21 ka dkhot kaba 8, ngi ïohi ïa kito ki riew bymman lane ki bym ngeit la jer kyrteng lem bad ki kum ki nongpynïap briew, kiba ijli, kiba mynta beit thaw, ba kiwei kiwei kiba kum kita, ba kiba kum kita kin sa mad ïa ka ïap kaba arsien ha ka pung jong ka ding. Lada ngi la sngewthuh ïa lade ba ngi don hapdeng ka jingbymngeit, to ngin mynrit ïa lade ba ngin phai sha U Blei, ba ngin duwai naduh na ka dohnud ka jong ngi. Nga ngeit, to ïarap ïa ka jingbymngeit jong nga. To ngin peit tang sha U Jisu, u nongpynlong jong ngi, u nongpynjanai jong ngi, ba ngin ïoh pdiang ïa kata ka jingngeit kaba kordor. To ngin ïaineh haduh ka jingïap. Kumta ngin sa lah ban ïoh pdiang ïa kata ka pansngiat bad ka kular, ka pansngiat jong ka jingim. Khyndiat nga kwah ban kdew katto katne shaphang kata ka jingngeit hapdeng ki por kiba eh. Kaba nyngkong ka long, nga kwah ban pynkynmaw shaphang ka jingeh ka jong u Habakuk. U nongïathuhlypa Habakuk u la pynkynmaw ïa ka por jong u ba ki nongshun na shatei ki la wan ban pynjot ïa ka ri. U Habakuk u la kylli ïa ka jingkylli sha U Blei, u ong, shaei U Blei u don? Ka jingkylli ka jong u ka long kumne: A Trai, slem katno ngan pyrta bad men ym sngap? U Habakuk u ïakynduh ïa ka jingduh jingkyrmen kan shah phai. Namar u ïohi ïa ka jingpynjot ka wan. Bad hapdeng ka jingtynjuh kaba kat kane, u la dei ban kylli ïa la ka jong ka jingim. Ka jingim ka mut kumno ha ka pyrthei kaba kum kane? Bunsien bunsien kum kiba ngeit, lada ngi mad ïa ka por kaba eh, bunsien bunsien ngi buh jingkylli ïa U Blei. Ngin phai biang sha u Habakuk. U Habakuk um shu shong uwei u briew, hynrei u la rai ban leh ei ei. Bad kata ka kam ka jong u ka long, u la dei ban kiew shajrong ïa kata ka jaka ap hira. Bad nangtei na jrong u sngap aïu ba U Blei u don ban kren ha u. Katba u dang don ha madan, u lah ban ïohi tang ïa ki para briew. U lah ban ïohi tang ïa ka jingeh suda. Hynrei haba ngin kiew kham shait rong ha ka jaka kaba kyrpang, ngi lah ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Dei hangta keiñ ba u Habakuk u ïakynduh ïa kata ka jingshem mynsiem kaba phylla. Bad u phla ïa ki phla shem mynsiem jong u, u ong, naba um shym phuh syntiew ha u dieng tambur, lymne um shym shem da soh waiñ ha u dieng waiñ. Ka jingminot u dieng olib kam duh noh, ba ki lyngkha kin ym pynmih jingbam. Ïa ki langbrot yn pynduh noh na ka jingker, bad ym don masi shuh ha sem. Dei ka por kaba dum tam ba u Habakuk u mad ïa kaei kaei kaba ym lah ban khih. Ba u ong kumne, pynban ngan shad kmen ha U Trai, ngan leh kmen ha U Blei ka jingmynim jong nga. Mynta ngan wan da kane artatien, hynrei phin mih noh nangne da ka jingkyrmen. U Trai u long ka bor jong nga. Ngin ïa phai khyndiat ïa ka jingtynjuh ka jong uwei pat u briew jong U Blei uba kyrteng u Job. U Job shisha u long briew uba janai, uba bieit, bad u briew uba sheptieng ïa U Blei. Uba la pyrshang ban kiar na kaba sniew baroh. Kumta une u la long ba khraw tam na ki khun jong ka ri mihngi. U don hynñiew ngut ki khun shynrang, lai ngut. Hynñiew ngut ki khun shynrang bad lai ngut ki khun kynthei. Ba ka spah jong u ka long kumne. U don 7000 tylli ki langbrot, 3000 tylli ki ut, 500 jur ki mihsidap, 500 tylli ki kada kynthei, bad shibun bah ki shakri shakor. Hynrei u Soitan u la pan bor na U Blei ban tynjuh ïa u. Ban pyrshang ban kyntait pyrshah ïa U Blei. Bad kaei kaba ngi ïohi hangne ka long ba U Blei u la shah ba u Soitan un tynjuh ïa u briew jong U Blei. Hynrei ka kyndon ka jong U Blei ka long tang kata kawei, ba men ym lah ban ktah ïa ka jingim ka jong u. Leh ïa kano kano kaba me mon, hynrei tang kawei, mem dei ban ktah ïa ka jingim jong u. Bad kumta hangne u Soitan u la pyrshang ban ktah ïa u briew jong U Blei. Te la wan u nonglam ktien jong u Job ba u ïathuh ha u, u ong, katba ki mihsidap ki dang lur, ba ki kada ki dang bamlang, ki siewbia ki la tur, ki la knieh noh ïa ki. Ïa ki shipai ruh la pynïap da ka sarti wailam. Bad nga la lait im sa tang ma nga marwei ba ngan wan ban ïathuh ïa me. Katba u dang kren kumne, la wan sa uwei pat ba u ong, ka ding ka jong U Blei ka la hap na bneng, ba ka la thang ïa ki langbrot bad ïa ki shakri, ba ka la bam duh. Lait im sa tang ma nga marwei, mynta nga wan ban ïathuh ha me. Mynba uta u mat kut ban kren, la wan report sa uwei pat ba u la ong, ki Khaldi ki la knieh noh ïa ki ut, ba ki la pynïap ïa ki shakri. Lait im sa tang ma nga marwei, kaba kata ka ktien ka mat kut, la wan sa uwei pat. Ba u la ong, ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong me Katba ki dang ïa bam, ki dang dih waiñ, ka lyer bah ka la wan, ka la shoh ïa kata ka ïing. Kata ka ïing ka la hap halor jong ki. Ki la ïam lut baroh, ba nga la im sa tang ma nga marwei. Ba la wan ïathuh, ba la wan ïathuh ïa kane ha me. Te u Job, haba u ïohsngew ïa kata ka khubor kaba sawsih sat, u la ïeng joit nangta, u la kat arliang ïa ki jaiñkup jong u. U la khie ïa la ka khlieh. U la dem ha khyndew bad u la ong ïa ki kyntien: Lyngkhuid nga la mih na ka kpoh jong ka kmie, bad lyngkhuid nga la phah shata. U Trai u la ai bad U Trai u la shim noh, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kam shym kut tang katne, hynrei u Soitan u la shoh sha ka met ka jong u da ki tohjaw kiba la shitam sat, naduh slajat haduh langkyrwiang. Ba u la shim da ka tyrwiang ban trud ïa lade na ka jingdait jong u tohjaw. Ka long ka jingim kaba sewsang sewsah. Kam kut tang kata, hynrei kaei kaba la pynpang nud eh ïa u ka long ka lok kaba long ka nongïasynrah, synrah na syndah lem bad u. Kane ka la long pyrshah ïa u shakri jong U Blei. Kam lah shuh ban sumar. Bad kumta khadduh ka la tim ïa u. Ka long me la ïaineh kata ha ka jingjanai jong u kynrad jong me. Hynrei um shym leh ïa me. Balei ba mem tim noh ïa U Blei, ba men ïap artat? Ha u mutdur kat ïa kaba kum kata ka jingïakynduh. Barabor ki por kiba eh, ha ki por jingkhuslai bad jingsngewsih, ngi don ka jingkyrmen ba tang ka lok ka jong ngi kaba lah ban pyntngen ïa ngi. Hynrei ka lok ka la tim ba un ïap noh. Shakri jong U Blei u la jubab ïa kata ka sur kaba jem. Balei ba pha kren bieit kumne? Hato ngim lah mo ban pdiang na U Blei ïa kiei kiba bha? Ba ngim lah mo ban pdiang ïa kaba sniew ruh? Job hapdeng ka jingjynjar bad sa long marwei, u la hap ban tim ïa ka sngi kaba la kha ïa u. Bad u ong kumne, balei mo ba ngam shym ïap noh naduh ka kpoh ka kmie? Bad balei ngam shym kut mynsiem haba nga la mih noh na ka kpoh ka kmie? Job u briew jong U Blei u la ong ruh hangne, u briew ba la kha na ka briew uba long, u long uba khyndiat ki sngi, ba wat dap tang ka jingjynjar suda. Wan mih kum syntiew, te la ot noh ïa u, u phet noh kum ka syrngiew ba ki um noh. U Trai u la ban phai noh biang ïa kine kiei kiei ha u Job. Bad ynda la duwai na ka bynta ka lok jong u, U Blei u la ban phai arshah ïa ka spah ïa ba u don mynshuwa. Kane ka dei kata ka jingngeit hapdeng ki por kiba eh. Ym dei tang kata, hynrei nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ïa kata ka jingshyrkhei jong ka jingpynshitom beiñ ka jong uwei na ki padsha Rom, padsha Nero. Ka jingmane shitom beiñ jong u ïa ka riewngeit jong U Blei ka long ba u la law lyngkhuid ïa ki. U la ïaid lyngkhuid hapdeng ka jingkyrïan u thah. Um dei tang ba u leh kumta, u la pynphong snieh ïa ki briew, bad kumta u la pynbeh mrad ïa ki ksew. Um dei tang kata, hynrei u la pynshitom beiñ ïa ki Khristan da ba la don theh maw haduh ba kin ïap. Um dei tang kata, hynrei u la thang ïa ka nongbah ba la kynnoh ba dei ki Khristan kiba leh ïa kane ka kam. Um dei tang kata, um sngewhun tang kata, hynrei u la leh kumno, u la kynthah ïa ka riewngeit jong u da ka narsaw ba u la tar ïa ka met jong ki da ka khurat. Um dei tang kata, hynrei u la dung ïap ïa ki khunlung ha khmat jong ki kmie ki kpa. Ki shim ïa ki khunlung, ki kynting sha jrong ba ki pynap da ki sum. Ka long kaei kaei kaba sngewjyrkhei ïa ka riewngeit ka jong U Blei. Ba ki mad ïa ka jingeh kaba sngewjyrkhei, ka jingeh ba sngewtriem haduh katta katta. Nga kwah ban kynmaw hangne shaphang uwei u riewblei, u Polycarp, uba la 86 snem ka rta. Hadien ba la kem la bishar ïa u, ki la ong, ko pa ïeit, ngi kwah ban pyllait im noh te ïa phi. Ba tang kawei ba phin leh ba kata ka long, to tim noh seh ïa U Jisu, ïa uba phi la ngeit. Ba tang kata ka la biang ïa phi ba phin lait im noh na ka jingshah pynshitom kaba ngi don ban ai na ka bynta jong phi. Hynrei sngewtynnat ïa ka jubab jong une u briew jong U Blei, u ong, la 86 snem nga la shakri ïa u, ngam pat shem kano kano kaba sniew pyrshah ïa nga. U la long pynban u syiem jong nga, u la pyllait ïa nga na ka jingeh. Bad kumno keiñ ngan len ïa u mynta? Namar ka jingbymlen ka jong u ïa ka kyrteng ka jong U Trai Jisu, u la shah thang im ha ka lawarding. Ka long kaba sngewtriem bad kaei kaei kaba sngewjyrkhei. Paul u ong, nga la ïaleh ïa kata ka ïaleh babha. Nga la pyndep ïa la ka jong ka jingphet. Nga la ri ïa la ka jingngeit. Nga kwah ha kane ka por janmiet kaba mynta ba ngin puson ïa lade shimet shimet ïa kata ka jingngeit ka jong ngi, ka ïadei jong ngi shimet bad U Blei. Bunsien bunsien haba ngi pyrshang ban phai sha ki briew ha ki sngi ba mynta, lada ngi pyrshang ban peit ïa ki na shabar, ba ngi i ba ka don ha ki tang ka jingkmen bad ka jingsuk suda. Hynrei ynda ngi ïakren ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, ki don tang ka jingeh suda ba ki lah ban ïakynduh ha ka jingim ka jong ki man la ka sngi ka sngi. Kine ki sngi bad kine ki por, kine ki sngi ki ïa kaba ngi im mynta, ba ngi ïakynduh ïa ka jingeh kat shaba ngi phai. Bad bunsien bunsien kine ki jingeh ki pyrshang ban khanglad ïa ngi ïa kata ka jingngeit, ka jingïadei kaba jan ka jong ngi bad U Blei. Ki jingeh kiba ngi lah ban ïakynduh ha ki sngi kiba mynta, phai kylleng sawdong jong ka pyrthei, dap tang ka jingeh suda. Bad kyrpang ïa kata ka jingshah lehbeiñ jong ka riewngeit ka jong U Blei. Ki shah lehbeiñ, ki shah pynshitom beiñ ki shah pynïabeiñ. Tang ïa kawei ka daw, bad kata ka long namar ba ki ngeit ha U Jisu. Tang kata. Kaei kaba ngi don ha kaba kum kane ka por? Hangno ngi pynshong rim ïa ka jingngeit jong ngi? Hato ngin ïa compromise noh bad kiei kiei kiba ngi ïakynduh man la ka sngi? Lane ïa kata ka jingngeit kaba ngi la ai sha u, ym don mano mano ba lah ban law noh ïa ka. Kan ïaineh shi junom, tad ynda ba U Trai Jisu un sa wan shaw noh ïa nga sha lade hi. Ai na ka por ba mynta ba kane ka khubor ba la pynsngew na ka por ba mynta kan rung, kan ngam ha ka jingim jong ngi kum ki bangeit. Ba long kaba long ïa ka im ka jong ngi ha kane ka pyrthei, ngin ïaineh haduh ka jingïap. Ngi la dep rwai ïa kane ka jingrwai mynne ba sdang. Ki dei ki jynjar diengphna, shiar ta hi ban bud. Ïa kane ka aiñ ngan shah sngewbha, ka shitom ngam bynnud. Ai bor ngan ïaid, ngan kyrmen skhem. La shah ïa ka um ïa ka ding, ha kaba kut junom ngan shem ïa U Blei khlem jingtieng. Kata ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei ka dei ban neh bymjukut sha ki bymjukut. Tad ynda ngin ïoh ban ïashem markhmat bad U Trai ha kata ka jingwan arsien ka jong u, ka jingwan kaba khadduh. Blei un ïarap ïa ngi na ka por ba mynta. Ai ngi leit phai nangne, ngin sngewskhem ban sngewthikna ïa la ka jong ka jingngeit ka jong ngi ba la ai sha u, ym don mano mano ba lah ban knieh noh ïa kata. Namar ïa kata ka tiar wat ai ba ngan law haduh jingïap. U Blei un kyrkhu, un ïarap ïa ngi na kata ka burom ka jong u. Amen. Ngi la poi sha ka bynta kaba kut jong ka jingmane ïa U Blei na ka por ba mynta. To ai ba ngin leit phai nangne sha la ki ïing sem ka jong ngi. Ngin rah ryngkat bad ka jingkyrkhu ki jong U Blei. La ngi im ki por kiba eh, ngi im ki por jong ka jingjynjar. Hynrei ngin don barabor ha sna bad U Trai ha baroh ki sngi jong ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa pynwai noh ba sawlang ban rwai ïa ka nambar jingrwai ba 440. Bad hadien jong kane ka jingrwai ngan sngewbha ban kyrpad ïa i Tymmen Basan P.S. Khanaior ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu bad jingmynwai. To lam ïa nga ha lynti hun, hapdeng jingmynshoi bun, ha por ka jynjar bad jingma, Mynsiem Babha ïalam ïa nga. Nga long pilgrim ba jngai na ïing i pa bad nga la swai. Nga beh sha ïing jong me ko Pa, la bun ba shun, ïalam ïa nga. 440. To lam ïa nga lynti hun, hapdeng ki jingpynshoi bun, ha por ka jynjar bad jingma, Mynsiem Babha ïalam ïa nga, ïalam, to ïalam Mynsiem Babha, ïalam, to ïalam Mynsiem Babha, ïalam, sha ïing i pa. Ha khlaw ban shyrkhei eh nga shong, ki soh jong ka jingïap ki long. Ha lynti khuid ba beit ba bha, sha ri jong me ïalam ïa nga. Ïalam, to ïalam mynsiem babha, ïalam, to ïalam mynsiem babha, ïalam, ïalam, ïalam ïa nga sha ïing i pa. U Soitan pop bad ka jingtlot, i kwah ban ring sha ka ban jot. Bad la ki stad ïa nga ban pah, ha lynti hok ïalam ïa nga. Ïalam, to ïalam mynsiem babha, ïalam, to ïalam mynsiem babha, ïalam, ïalam, ïalam ïa nga sha ïing i pa. Nga long u pilgrim ba jngai, nga ïeng i pa bad nga la swai. Nga beh sha ïing jong me ko pa, la bun ba shun ïalam ïa nga. Ïalam, to ïalam mynsiem babha, ïalam, to ïalam mynsiem babha, ïalam, ïalam, ïalam ïa nga sha ïing i pa. To ngin ïa wai. A U Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai, me ba la long ryngkat bad ngi lyngba kane ka jingshakri naduh kaba sdang haduh kane ka por kaba mynta. Ainguh khamtam ba me la kyrkhu ïa ngi Trai lyngba ka ktien kaba im ka jong me, ïa kaba u shakri jong me la pynsngew hapdeng jong ngi ha kane ka por. Shon shap Trai ïa kine ki kyntien baroh ha ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi, ba ngin ïoh Trai ba ïeit ban ïaid ryngkat bad ka ktien ka jong me, ba ka ktien ka jong me kan long shisha ka sharak ha ki kjat ka jong ngi ha ka jingïaid lynti pilgrim jong ngi ha kane ka pyrthei. Kynmaw kyrpang ïa la u jong u shakri pastor iba la ai ïa kane ka khubor, long ryngkat bad i Trai ba ïeit khamtam hapdeng jong ka jingkit kaba khia kaba i dei ban kit kum u secretary jong ka synod ka jong ngi, ryngkat bad ka jingpeit ïa ki bynta kiba pher bapher jong ka kam bad ka jingshakri hapoh la ka jong ka synod. Nang kyrshan bor ïa i Trai, nang ïalam nang btin ïa i Trai ha ka jingtrei ha ka kam ka jong i man ka sngi bad khamtam ha ka jingshakri ka jong i ïa me Trai. To kyrkhu ïa ngi Trai lyngba kane ka por, sngew ïa ba nguh map ïa ki pop ki jong ngi. Bad ha kaba wai noh jong kane ka jingmane ka jingshakri jong ngi ïa me A U Blei, to isynei ïa kaban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu kaba kynsai eh ka jong me. Bad to da ai ruh ba ka jingaiei kaba dap biang kaba dap kyrhai ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi Jisu Khrist, ka jingïeit ba kaba phylla kaba mayan kaba nylla ka jong U Blei U Kpa kaba na bymjukut, lem bad ka jingsyllok kaba pynshait bor kaba thaw thymmai ka jong U Mynsiem Bakhuid, ki lai kiba long uwei U Blei ba im bad ba shisha, kin shong ryngkat bad ngi baroh kiba don ha kane ka por, Wat ryngkat bad kita baroh kiba mane kiba shakri ïa me ha ka ri bad ka liang satlak ka pyrthei, naduh mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen.